ukur tong ke NPP na lang kerdam laj kro ha kasi tho ding ula pendap ya kijing thap kateng kum ukur tong man ai reng ha kani election MDC ka ban long shen ha ka arpoi trik uram phang men ta usnam ha bakran mat kilat pathai kubor hadin beladap thap kateng ha office trikam jong sub divisional officer jong pen ursla civil subdivision uniu samla ula kenturu yaki pat ba kinji UMDC bathamai da ka babishar nya ba ban shushang shin ha kitin thiang kintin penbang por election ha ba juba pat halor ka jingkili ulong ba ka jingmi jong u ban ai reng ha ka election ka dei namal ka jingktek ka mensim bat yap bit ha ba yu i ya ka jing IT lut met ban mensim jong kni jong u ba prestun tin song ha ka kam shakri pat ba Ako bete dengan ya keren ka bai de ba kene ka sinsar ka kada ina kalian ko jua ngaju i lo jong kuni ya ka rukom trekam ko jui nadu ki por mchwa ki arjar lai ter ka por bidang don poka Congress Party te pi ka ba penlong yang ba kan don tak mensi man terang ba kwa lang ban syakri andang lai kerenti ya jui ngai ba ni kum kuni hadien ko pi ba mi na parti Congress ka tu itre nama ta ka bah kamiat ke jong ke ilang salang ya anda imi dapat parti Congress lek sak NPP lu ngai idang tre kamba su pan ngai ba di ni bong pi ta bong pi dinggilat bangila manong aku kalian ba umdon jingken ya ke iruam lar pilong ki beri ba kumdo ki de persya na di ba kersan itre kumju ya ki bedon kam yarap kumju wat kadi kata bong pi ke ba ni menta na kalian jungi ngai ba ka stit jungi hadu kan ka kiyo apa de ka development kam ta mangi kan gini konstitusi jungi mat de kata kada ba penlong yang ngaru kumu persa ba nadon tak mensi mentrang ban bot nya kadin jat kacungi ba de hai tai lenti ba nak kalian juga mentang mi sakamat ru bong ba ban mi sakamat ban kumno ban ya lang ringkat haka serngeu kacungi bangin trai sitom ba ngin la penyakit lang ya kelingkor ya nama tak bah kamiat kacung ke imlang salang hibar ko bai de da hi ken bong ka ik ba pen ai men sim ngate ngan tang tai kentin bong pi dai madu sto ni ba ai men sim nga ngan bu dengan inti ke ikadorim trikam jopi da plajop te ko bide ponorim trikam bong pila da ublai kurku wah bangin pois ka thong ngadon ka jinget ka scam hin mar bangin la tristom bangin pois rus ka thong ba nakaliang junga ka ikonorim kolong ba pia ka district council ka de ka beta ka jaka ka bangi ha banya kren sepang ta ka jing lani ka khya ka shon jong ka jat bendri bor ko ha bide ka riti ku dustur pi re ki ken bong pi ba ong pi ka jing lo hong try kendo ka siap ka mai jat kong kita kiwe tapi kena kalian juga kalau kumno ban pen scam susu ya kariti ko dustur ko jongi nomor manta bon bah ki beri ki bay keren po social media buang ba kajat beri jongi manta kala don hatmer karyat bane ki ba kajat beri jongi kala sedang banduk jat ndai bong pi kat ba kadang district council karang don kena kalian juga ula dang abyo kum kani kala ban let hadis council kolong ba kumno ban pen scam susu ban pen klan susu ya ki an ki baladon lupa po district council ki banyada ya ka jat bendriu jungi banyada ya ka riti ku dustur jungi banyada kham tam upi ya ki pat ba jong ka jelah ka jungi par koi yang ku junga ka kerwo saki nong kersan bar khot bat bamdei ke nong kersan ru tang koi ka long ba to menta ka kenti nya pet ya ubriu batrai ma omdei bong pi nya su ngacu ya songsit bong pi ha ke social media lani bong pi ha kita ka jingsha penting kok tempan hanu hanu lani bong pi ha kita ki beri ba sutiang tengah kedien rai ya pet rengkat bat karukom trikam markum bangili sini mentah bong pi dan kam cu banyak keren di development te to nginya tristom kerpat itu to yarap lam yangi bakat ni bong pi ngila ale nama ta ka konsumsi ban ngin dang ele hiru bangin nom song that bong pi kat bangin dang don pasra partai nginya tristom nam ta ka bah kamiat jong ka imlang salang ba jong ka konsumsi hi par ko kata ba ka jing kerpat kolong ba sungu ba mo ai lam ka ti ka man ti ka diang kenang bangila ban pen urlong hi ka jing angnut ka jongi bar ka jing angnut jong pat ba hi par ko lesima Amara